Simnobar lais pak sokro. Lais pak sokro. Simba koid. Kajingi jungu try jungu yu Jesus Christ. Bakajingi jungu play. Lambat kajingi slog jungu min simba koid. Kindon ringat bat pi baro. Kohan men ko para how try Jesus Christ ko have a red ko khna ba age menta ka step ngiwana khmat ujisu banaiti lade nungkong na shab to ngin ben pau ka jing sngungu ka jing ya ro ka jingi ya ublay try kan rat ubalari la sumaringi ha kine kisngi ki baladep kerpange ha kine ka sngi utrai ngilapoy ka lajya ka bar phoi ha ka ba kabalang ka khot ka wer yangai phi ban pusan chapang ka jing kristan ka jingi komno bangi dei banang panskam su ka jinget ka jingi haublei komno bangi dang dei banyai sha habaro ki jing ka bangi kendu ha ka jing ka jingi manga mapi klampap ngin ya kendu ngin ya sham ngimla ban yai lait na ki jing jong ka jing ka jingi ka jing janjar ka jing sasat ka jing du ka jing duk ka jing sitom Henry Jisu hakane kasngi ukhod uwer yangai phi shu bangi dei ban paskam yala ka jong ka jingej ban ngina paskam kata ka jing syania ka jing kermen ka jingi ha Jisu wat hapadeng baro kita ki jing ki bang kendu dei nama ta ka dau manga mapi ko hanmen ko para ko heb ko baret ha kane ka step to ngin pej in khmiit ngin puson yala ka jong ka jing shisha manga mapi ha bangi kendu kijing ha kijing kijingi ngilong na kita kibiay ne ha kijing ha kijing kermen ha kijing senia kijingi ha Jisu ha padeng baro kini ngim dai bandu jing kermen ngim dai ban pet na Jisu na oblay jingi hanre pen ban ngidang dai ban pendam yala ka jong ka kli hakmat jung bang ngidai ban ong bakadai kamon ka jume to kan long hanga dai mat ka daw ko hanmen ko para menta habang iwana khmat kadawan ko dapat banterwa ya kane ke jingmaya ka bakrau tongin penmab nau turai nabaro kilat kitam giduna kipop kisang gijungi khnang ba manga mapi nginlong kita kibreu kibakhoj kibreu ke babidor banterwa ya kane ke jingmaya te komta menta
tongin pai su ngin pemap baro kilat-kilat kijongi. Tongin kubur long ki nok bob nang ban long ki bala kre ban lebia leyam ya ki jingmaya bakuit ngafla how blay badan bor baro uthapi ko himen ko para bangalal bo shibune daki jimber kha bakakti daki kham badka jingleklet daka jingle prajunga daka jingle prajunga daka jingle pala bakrawe junga Mar katangi bakuit kabai sakati soti yake utbagir guit badia bi ko himan ko para Undubai na kabila junga ublay blay jungi ublay badan bor baro unisne yangi badiandala mab yaki pop jungi unyalam yangi shaka jungim bam jukut Amen. Good try to ease Tonginia duai Koble Mewala Penkre Nakabinda Kibaid Yame Ya Keke Ki Baba Kibangim La Ban Yohi To Pendab Haki Donu Jungi Yaka Jingdrang Ban Id Yame Nangba
nakabaid yame a kei baro but nalor kei baro nginyo yaki jingkular jongme kibabrad liam ya baro ki jingna nud thou try jangi u Jesus Christ ukun jongme ubab im sinsha ringat batme aka jinglong kawe jungmen sembakoid ublay jinom la jinom. Amen. Kajing play baningkong, kajing play na kitab u Isaya. Utray u ong kumni. Turakhi ya ka ain batule ya ka hok, naba khala kajing pen im jonga kanwan. Badya ka hok jonga en sa pen pau. Bad ki mender ki ba pen ya so elade hau try. Ban syakri ya u ban e ya ka kerteng jong u. Bad ban long ki syakri jong u. Uno ubabad ya ka sabat. Bad pen ken ya ka. Bad ubat skem ya ka jutang jonga. Ya kini ngan wan ya lam sya ulum bakho jonga. Bad ngan ai jing kemen niki haga ying jing duai jonga. Ya gi jing terwa thang bad ya gi jing kenya jongki. En saptiang halor ke jing duai jonga. Naba ya ke ying jonga en khot ke ying jing duai. Na ka benta ki paj ben reu baro. Kaktin jong terai. Isongo yau blay. Samdru punyau nambar nyau spa san puar. Nyau spa san puar.
kajing puli baar, kajing puli na kishitiu Paulos pakuj syaki Kristan harum. Ku para mentang keren hapi ki jentil, te kadba ngadang long wa apostol jong ki jentil, ngapendon burom ya laki kam kenang ban penlong, ya ki paraju jonga ban pins sngau pihuny, pat kumta ban yok pen im katu kani naki. Naba lada kajing kentat yaki, kamut kajing pen yasuk ya kaperthei, te kajing pediang yaki pat kan mut ayu lada kamde kajing im naki bayap. Naba kajing ais ngau pha, pat kajing kho jong ublay, kimla ban kila, tek kumba mapi, latam sneng yo ublay menshua, henry minta pat pi la yo, jing isnay na kadaw kajing tam sneng jongki, kumta maki minta kila tam sneng khnang, pata kajing isnay, pala ay happy ro, kinyo lem kajing isnay. Naba ublay ula rai penrem, ya kibreu baro, ha kajing bom kongu, ba undup yole isnay yaki baro, kaktin jong utray. Isongo ya ublay. Hallelujah. Jonga kisah skoria kaktin jonga ngai tu yaki kipat kibut yanga Haleluya Haleluya Utrau dan ringkat bat pi, Ringka bat piru kajing pule naga gospel bakut kat kum o Matthews. kaburam ame utrai Hakata kapor ujisu lami ibadolej syakathain tirus bat siden. Badakmi kawai kanong kanan, kabalasyong hakata kathain kalawan syau bat kalakerpan. Tois na yenga ko try ko kun David. Ka kun jonga ka syong sut bat ka shitom jur. Henry syam la jubab yaka wat shikentenro. Tegesan ran jongu kilawan bat kro yu kiong pa kan leino namar kasu yam nadin jongi ula jubab yang alapa tang syakilang brod belaja kaying Israel nang ta kalawan sisundan bat kaladem krop hak kejajung kaong ko try toyrap yanga te ula jubab kamlong kabadai ban sim ya kejenbam jong kikun ban bread ha kikseu ying kalapai ktin kata kabadai kotrai Henry wat kikseu ying ki bam ya kilengkhot lengkai ki bahap nakamej ki kanrat jongki teu jisu lu jubabeka kokong shisha phikrau ka jinget to kan urlong hapi kumba phikwa badha kata hi ka khlimat lapan kod yakakun jongka ka gospel try Kecira yang me ko Chris Kohan men ko para how try Jesus Christ kajing pen im kajing it, kajing isnay, kajing kermen, kawan tang nautrai Jesus Christ. Kajing it, kajing kermen, kajing penem, kawan tang nautrai Jesus Christ.
But hagajing puleg banangkong yos ngeo ba u Isayaw ong baki kun junga kin penlong ya ka tempel kajaka banduai. Kajaka banduai kenang ba kajing penem kajing ej kajing isnei jong ublay kanihyar haki. Hato mga mapi ko hanmen ko para shisha ni penlong na em ya kaying mene. Kata kaying khut kaying kentang kajong ublay kum kajaka bangila banyo pediang ya kajing penem ha kajing em Kristan kajingi bangila banyo ya kata kajing ej kum ki khon ki jungu kum ki breu ki basong ki basa tang si tengpor ha kana ke perthei hato mga mapi habang iwan rung hapo kaying khut ye kentang kajong blay kaying mane kajong blay ngi wan em ban IT yelade ban yo ya kata kajing kermen tang how try ni haban keli yelade yole se mga mapi hajaka ban bu kata kajing kermen kajing how try ha kajaka ban wat kajing ej now try hajaka ban pan now try ya kata kajing em ya kajing pen em jong kajing em jongi yole se ngilej shaki wei pat kijaka yole se ngilej pat shaki wei Kibreu ne ke jintau jong kane ke perthei ni de ban kali la de ko hanmen ko para habe de bat kane ke jingkeli tang manga ma phi marwei ni la ban ai ya kane ke jubab lada ni lap ke jubab ha ke jing em tingi haban pan kela ni haban kela ya la de menta kesngi ni haban buno ya la de hakti jong utrai hak jat kading phna ke jong utrai ka gospel bamantagas ngi ko hanmen ko para kayathu yang padiapi sapang kakan thei kanan kabawan shau jisu kawan shau jisu namar ba kasngeu ba kadei tang ka jintau kabaret ka jongublei hoj ka kamdei kanong Israel ka kamdei kata kana kaniam ju kumbau Jisu ong ngawan sa kaperthei banwat ne banyalam ya ki khon Israel ki balaja om nagbanta ki we ki jaj banreu kaneu Jisu ong ha kane kakanthei kanan kane kamdei kajaj banreu na kajaj banreu jong Jisu kadai persya ya kajaj banreu jong Jisu ya kinong kanan la nyeu ba maki kimde ki khun ki jungblei ya ki la nyeu ba ki dei kinong wei ki basa jingai na ka jingei jong kiniam ju ki basa jingai na ka jingdon jungblei ha ka jingem ka jungki namar ba ki kimnge blei ki kimnge blei ki nge ya ki jintau ya ki jingri ya ka jingdon ka jingem jong kana ka perthei ki mane ya kini den mata ka dau turayu ong ngawan tang nagbanta kito ki bangej yanga tang nagbanta kito ki bapriang yanga tang nagbanta kito ki basim yanga kumu blei jungki kumu konrad jungki kumu nong penem jungki ngiyoi bakana ka kenthei kawan chau Jisu kadan lai teli ki daw kawan yam hakmadu Jisu nagbanta ki negi lai teli ki jingdon kam ki jongka negi jingkwa ki jingtrang negi jingang nut jongka bat jongka yeng kasem ka jongka ningkong ngiyoi ba kane ka kenthei ka wan shau Jisu ka yamak maru Jisu kapan ka jing isnei kapan kata ka jing yarap na u Jisu kadon kam ya ka jing isnei jong Jisu de nama takdau ka wan dem hakmat u Jisu ka kerpan yo Jisu ban ai ya kata ka jing isnei ka bakadon kam ha ka jing im mga mapi ngilong na em kum kana ka kenthei ngis ngeu na em banga don kam ya kajing isnei ka jung blei ha ka jung em bo nangi ko hanmen ko para ngi tip sa ya kani wala dangalong o Kristan wala dangalang ngej yo trai nglabud yo trai nglap pediang yo trai ha ka jung em ka junga ngas ngeu bangam don kam yo trai ngas ngeu bit ngasobiang dalade
habang asitom ngaong bangangam don kam yotrai ngala ban yai light yakin egi jing junga habang adon ha jing pang ngaong haladi pi ong haladi ngadon kam ngam don kam egi jing isne egi jung trai ngala ban yai light na kine bu nangi ngilong ke Kristan tang hakerteng hanrei ngis ngau ba ngim don kam ya egi jing isne egi jung blai kane kalong kami kane ka kenthai kanan kahi kai nga ya pi ko hanmen ko para ba mangingi dei ban le utrai ban yamak mad utrai ban demak mad utrai ban wat kane ka jingis nei ke jungu namar ngitip ka jingis nei kawan tang na ujisu om dei na ki we ki jing thau jong kane ka prathei om dei na ki we ki ble thau jong kane ka prathei om dei na ki we ki tiar ki bang idan ha ka jing im jungi hanrei ka jingis nei kawan tang na ublei kawan tang na ujisu ka jingis nei ki jong blei ngilaban yo tang haka kerteng jong ujisu den mata ka daw mga mapi ngi dei ban wan mare sa ujisu ban dem krup hakmat jong ban pan kana ka jingis nei kumba kane ka kenthei kanan kawan ban yam hakmat jong ban yo jingis nei kabar pan kabakadon kaba kawan sakmado Jisu kayam akmado Jisu kayo i bau Jisu udei ukun jong ublei kam yo i kiwei pat kiblei hoy ngiti ba kinong kanan kim ngei yaw blei kimane ya kiblei thau hanrei makapat menta ka ino ya kito ki jingej barim jongka menta kawan sakmado Jisu ko kuno David kapan pau kata ka jingkela ka pamut ke jongka kapan pau kata ka jingej ke jongka hau Jisu menta ka kleno ka ino ya kata ka jingej barim jongka ya kata ka jing mane belai thau jongka ya kata ka jing bom ngej ke jongka menta kadan kata ka jingej kata ka jing IT kata ka jing khot tang ya u Jisu ka ngej bau Jisu udei ukon jong blai dein mata ka daw kawan yam hakmat jong mga mapi nyo inem bau Jisu uday nong panem jungi ngiyo inem bau Jisu uday ublay jungi ngiyo inem lada mga mapi ngiyo i bau Jisu uday ublay klempep ngiwan sakmat jungu ang ko Jisu ko kona David ko blay junga ko kanrad junga nginjin lawan ban mare ban duway hakmat jungu kabalay nyo i ba kana ka kenthei kanan kam sem wan hakmat Jisu na kabanta iala de kam sem lawan hakmat Jisu ban duai ban kerpat ban piran na kabanta iala de henrei na kabanta kiwei kemot kadai ka khon jongka mga mapi habang iwan hakmat Jisu habang iwan ban duai ngi duai tang nagabanta yalade ngilong so selfish ngilong ki bakwan yalade ngim yo i ba ki we ki don kame ke jing do wai junga nga klet ya ki jing don kam jong ki we kane ka kenthei ka hikaya nga yipi walada kam dei kata ka briu ka baladon kata ka jinga yo try na do bas dang ka jing em ka jongka Henry kahikaya nga yapi habang iwan hakmat utray ngimday banduway ngimday ban IT tang yalade Henry ngimday banduway na kabanta jong kiway kumbaga na kakantay kalawan sakmat Jisu omday tang omday na kabanta yalade omday bakadon kam yo utray dalade Henry ka kunjung ka kadon kam day na matak daw kawan hakmat jong utray kawan hakmat jong Jisu ban kerpadi Jisu mga mapiro ko hanmen ko para habang iwanak mat jong try ngide ban kan mau ya kani hon ngidon kam ban duwai na kabantala de ngidon kam ban IT yala de how try bat kumjur ngimde ban klet bang ngide ban IT ngide ban duwai na kabanta kiwe na kabanta ki khun kiti na kabanta ki parlok na kabanta ki be ki bathon ki jungi na kabanta ki bru ki basun yang ir kumju kanai kadai ka ba ujisu kwa utrang kabau kumilenti nangi kikun gijong u balai kane ka kenthei kawan sakmat Jisu ba kawan ban duai ban pirat kawan ban karpat yo Jisu ban pankot jika kun gijong ka namar ba ka kun jong ka kadon ha ka jing sate mrau ha uman simboman ne hauk soi
ka khon jong ka don ha ka jing pang namar ba ukso yula te mrau ya ka ula te mrau ya ka kawan banduai na ka banta ka khon jong ka ba ka khon jong ka kan yo ka ta ka jing lai luj na ka jing sha te mrau hau man sim man jing sha tek suj manga ma phi kham ta ma phi ki mi ki pa phi wan em shak bat ka duan shao jisu ban karpat yo jisu na ka banta ki khon jong phi ki khon jong phi ki khon jong i ki sha tem rao ha ki jing snu ba pher jong kana ka prathai ki sha tem rao ha ka jing kerni ka kiat ha tom don ki khon jong phi ha ka nei ka snong ka jungi ha ka nei ka paris ka jungi ha ka nei ka jela ka jungi ba ki khon ki sha tem rao ha ki jing di ha ka jing di kian ha ka jing kerni ka jing di drugs ha ka jing kerni ka jing di kenja Hato om don ki khon jungi ki bakerni ha ke jing im auria jong kamet ke jongki Hato ngim don ki khon haying jungi ki bakerni ha ki kamtu ki kamthem ha ke jing snu ba pher ki khon jungi ki im ki khon jungi ki satem rau ki khon jungi kim la ban lai daladi han rei ma phi ki kimi kpa phiwan em sakmaru jisu banduai na ke banta jongki Piwan ne banai ti nak banta kita ki khun ki jung pi kane ka kalong kami kane ka kenthai kanan kahikai ya pi manta ko hanmen ko para ba ma pi ki kimi ki pa pi de banwan hakmat u jisu hakmat kaduan hakayin khoj yin kantang ka jung ban duai ban it ban karpa dio trai nak banta ka jing lai luj jong ki khun ki jung pi wala dei ha ke jing sneu wala dei ha ke jing pang ke jing stam ba ma pi don kata ka deiti pi don kata ka kamram ban duai na ke benta jengki ban ya lam ya laki jongki khun ha ujisu om dei ka kamram jeng pi tang ban panbiang ya ka kabam kadi ya ka kup kasem ha gilong ki badon kambaro kine hanrei bangin pen i lenti yaki ba kindon kata ka jingkela ke bamut Bangi duai na kebanta jengki bakin yo lai luj na gine jeng sat amrau. Habakawan so jisu kane ka longkmi kane ka kenthai kanan kayo mat ya ki jing kayo mat ya ke jing ya kita ki jing khanglat kita ki obstacles ka bengyong ki jing khanglat ya ka ban yo pediang ya kine ki jing kwa ke jing trang ban penurlong ya ki jing angnut jongka kayo mat ya kita gijing gijing jenjar kayo mat ya kita gijing khanglat ningkong na sab kajing khanglat ngiyo i kajing jar jong jisu haba kawan sakmaru jisu kawan ban perta kawan ban yam kawan ban kerpat u jisu ha ke banengkong u sngap jar kajing jar jong jisu kam pendu jingkermen ya ka kajing jar jong jisu kajing klam jubab jong jisu yaka ta kajing yam kajing kerpat kajong ka kam du jing kermen kanang yai peteng ban perta ban duai ban khot yau jisu ko khono debet to isneyenga ko khono debet to isneyenga kanai kajing duai jong ka wala da kajing jar jong jisu kam khangla yaka haba mangama pingi duai nak banta ki khun jungi habang iwan banai ti la de hau jisu yole se jisu jubab ya pi ha kasngi ke bapi pipan ha kasngi ke bapi duai yole se ai ya ke jingkwa ke jing trang jung pi ha ka to ka kenta henry ka kajing yai ne kata kajing perta kajing pi yo jisu kajing it jung pi klempe bu jisu un sapli ka sintur kajing un sujubam un sa ai ka answer ya ka e ba pi kwa ya ka e ba pi angnot ka bar pan ngai ba kajing khanglat ya kana ka kenthei ka dei ka tin ka bu jisu hiulakren u jisu long nga yang la pha sha kilang brot ki balaja jong ka khun jong ki khun Israel ngawan sa kapertay na kabanta ka jaj benrew Israel namar nga ngadei unong Israel ngawan na kabanta ka jungki u jisu wong ha kana ka gentay hanrei wat kini ki ktin ki bau jisu ukren haka kam syam sange ban duai kam syam la sange ban pertah kamaru jisu
kam sem sange ban perta hakmadu Jisu Jisu unang yai peteng wong ba kam dei hok yang ngi ban bread ya ki jingbam hakmat gikso hadu ka tau Jisu kuren han rei maka apat ka ong ba ngadon kam yami ngam sange wala name ong kano kotrai ngadon kam yami ngan wan hakmat jeme ngan bud yami ngan nge yami hadu bangan yo sisa kajing hikai jong kajing yane jong kajing nge kajing perta jong kanek kalong kemi kanek kenthai kanan kahikai yangi ban mangi kibala long Kristen Katolik la kat kine gisnem ngire ban bud ya kane kajing hikai jongka ngitip ban ngidon kanuksa hapo kabalang Katolik jungi kawai karukhut kabeduai na kabanta ukun jongka kamonika bakhut ngitip baukun jongka u Augustine bakhut u im kajing im langkar u im kajing im hakapop kumu som khna kumu somla kumu balarang ba u im hakapop u Augustine uday breu basniu uday breu bapop uday breu bem hakajing langkar kamet ka danut kajing mut kajing perkhat baro Henry kajing duai basidham kajing duai bayaine kajing ngej kajing kermen jong kakmi jong u ka Monica kaduai na kabanta jong u da bun snam life house nam tam maka kaduai na kabanta ukun na kabanta kajing kala kabamut kam sem duai na kabanta kano Henry kayai duai na kabanta kajing kala kabamut jong kun jong ka Augustine Nyoi life house nem tam kaduai na kabanta jong u but hadin life house nem tam makaduai na kabanta jong u kun jong ka u kelak bamut u iya kata kajing embas new jong u but menta ulong urukhoj bakrau hapo kabalang jongi hapo kabalang Katolik jongi kohan men ko para ngingre ban sim kanuksa na kane ka kanthai kanan bat kumjuru na ka Monica bakhoj ma phi ki kimi pa ki khun jung phi ki em ha ki jing em bas new ki jing em ha ka pop ha ki jing em ha kano ka liang Henry ngim dei ban sange ban duai ban IT yaki khun jungi how Jisu kajing yai ne jung phi ban duai kajing shirham jung phi ban duai kata kajing IT lot jung phi ban yalaki jong ki khun ki how Jisu ne kajing don kam jung phi how Jisu u Jisu ha ka wei ka sngi klempe bon song hoj menta ngan ai ngan penurlong ya ke e ke ba phikwa namar ba phidan kajing ngej hanga namar ba phidan kajing senia hanga namar ba phi pendam yalade hakmat junga kane ka ba ngidon kam ha kajing em jungi den mata kadau ko henmen ko para hatra Yesus Kristus ko hep ko baret menta kasngi bab ha kisngi ban bot to ngin em kajing em kaba kane ka kanthai kanan bad ka Monica ba khoj kalahika yangi ngide banwan hakmadu Jisu ban dem krup da kajing snguret jungi ban IT yalade ban IT yakiying kasem ban IT na kabanta ki khun jungi hadu ba turai unjubab ya kajing kele jungi hadu ba unsa penurlong ya kita kajing angnut ki jungi yan yoro ya Yesus Kristus Nom lai chinom amen bayeng jiwai do lai spa nrupuwe lai spa nrupuwe nge du blei u Uchi
Togin ya kripat ya upa jengi babning ubalapa ya yala ukun mabarwei ban penim yangi. Nagabanta ok pa bako chungi ubishap chungi kiling do bat ki katekis pakin don tang kaching kit kya ha kaching im bat kaching pen im yakimen sim bat IT ha kaching sumar chungki ngikar pad em me kotrai Ngikirpad ime kutrai. Nagabanta ka nikaram pe kristan chungi pada kabas ngungu ya ublay pat ubalawan ya lam yangi sya kaching kawai chungu ngindob ya lam yakin men ki para chungi baro kin bom pat trai haru ngin kerpad imi kotrai Ngikirpad ime kutrai. Nakamta iway pa iway nangi ba kajing perkat ya kajing isnay ublay yangi kandup penmi yangi ban isnay lem silinter ka ya kiway pa ngi karpat emi kotray Ngikirpad ime kutrai. Nakabanta ki kristan baro bakin dup shania tali how kris haba ki tuay namartang kane kan penyo ya kata kabang ngi karpat emi kotray Ngikirpad ime kutrai. Nakabinda kibriu baro bagindu priyam yala ukun ujisu ban penyam yangi to yarab bangin penpau ki basnyungyu dakaba yale shendir banwanra ka jingpenim haki hinmen ki para jongi nginpan yakane lengba ukris utrai jongi. Amen. Laispa and refusan. Laispa and refusan.
Toduai kopara baka jingnia junga bajungpi kan long kabab diang kun hau blei upa badan bor baro. To try pedeng jingknya nek ti jongpi nak kapenta ke ciro ke buram ke teng jung cimentoyengi pada kabalang ke kui jung baro kowe. Ko try to diang yakit jing terwa jungi dakibala penlong yaka jingyai kinliang bakrau brom bangi kiba terwa ya kababe la ai nginlong kiba shanghok ban priang yamehi Thou Chris utrai jungi Amen. utrai undon ringat batfi Rengkabat piro. tokindu yalaki donud Ikentiu yaki shall try. tongin ya aingu ya utrai hublei jungi I som hok bat kate. dash shakalongka bashanghok bakad badai kadeti jungi baka jingpenim yangi Haman lakapor badka jaka ban aingu yame kappa bakoi tham lengbau kun bayid e jangme u Jesus Christ kaktin jangme dawba me la tho ya ke baro ya ba me la pha na shangi kum u nang pinim bat u nang sispa ubala longdo daw min sim bakoid bat ubala ka na katisoti kadba udang pendep ya kamon jangme Bat penyo hame yau paid bakuid ula piar lakikti haba ula shashitom nang baun dang no yaki saite sait kum janga jingyap bat baun penpau yakabor janga jingbipat te namar khata ringat bat ki angel bat ki ringkuid baro ngi penpena yakaborom jangme katba da kawei kasur ngi ong Dash shamelong ubakuit ko try katimei janga jinguit baro namakata ngi kripadya me topin kuit pentang yakine ki jindarwa jungi dakabapa yau men sim jangme kumga umjer halor jungi bakin killa long yangi kamet kas nam jung try jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yau Badalaka mons ngeba ulap yang yaka jingsha shitom ulashim yaupu badakaba aingu yame ulak dia yau bad ula ai halaki sinran uong toshim baddo bam nakane fibaro namar kane kalong ka bet jonga yakabayan aiti nakabinda jongfi Hakajuka rukom yandalala yabam ulashim yaka kuri badakaba aingu biang yame ulai yaka halaki sinran uong toshim bato di nakane fibaro namar kane ka longkha kuri jangas nam janga judang bathamai bat bamjukut yakabayan panmi nakabinda jangfi bad nakabinda ki babun nakabinda ka jingma yaki pop Tole yakane ban ken mau yanga.
ka jingme ya janga jingingeit Namar kata ngekiba penmenda ya ka jingya ba ka jingmi pa jungu ngitrwa hame ko try ya upu janga jingim badya ka kuri janga jingpenim ngida aingu aidam namar me la nyu yangi ki babitban yeng hakmat jongme badban shakri yame dakabas ngirit ngikirpad yame wa ngekiba yobinda hakmet bakas namu Chris ngin long kibala piniatli Kawai daw bin sim bakuid. Token mau ko try kabalang jengme kabala priang hasutala ka perthei. Bato penjenaya ka ha ke jing age rengkat bar Francis ukpa bakuid jengi ulbet marwen yu bishop jengi bat baro kiling do. Token mau lem ruya ki henmen ki para sunrang bat kenthei ki baliathia da ka bakermen ha ke jingme pat. Bad ya baro ki balaklat no ha ka jing isnei jong me to pediang ye ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isnei yang i baro ngi karpad ye me barengkat bad kamaria the sati bakuj ka kmi jong oblei ujisa bakuj ukorem jongka ki apostol bakuj bad baro kerukuj ki balapen sngo baha ye me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing imbom jukut bat benginira bat pandan borom yame daw kunjung me uji sukres Daw lembadu badhau kalong hame ublei upa badan bor Haka jinglong kawe jungmen sim bakuy Barok burom baka jingero Junom la junom Amen. Kumbala hukum yangi daunung panim Bat kumbala hika yangi da kaktin blay nginod ban ong Kopa jangi kubabane Kalong kubakuit kutang jangme Kanwan kahima jangme Kalong kumon jangme Haka kandir kubabane Tawa yangi minda kajigmam jangi Kabala kasngi Patumab yangi yakiringat jangi Kumbang ngimam yakiblek yangi Padwa dilam yangi shakajing shoy and rate to the lad to pelad yangi ngi krpad ko try na ki jings ni baro aga jings bon jangme wai jingsuk jingzain hakis ni jangi nang ba daka jingirab ka jingis ne jangme ngin leid barabo na kapop bangin yo jingida na ki jingjanjar baro kadbangi jang apmi lingdi ya ka jingirmen bakoid baka jingwan bat Jangunang penim yang jangi u Jesus Christ. Namar kecungme kalong kaima, kecungme kabor bekaburon, jinam la jinam. Kotrai Jesus Christ, may bala ong hake apostol jangme, ka jingsuk nga ye happy, ka jingsuk janga nga ay happy. Wat paid yaki pop jangi, Henry yaka jingi janga balang jangme, badhaka jingpun jangme, Tuwai haka yaka jingsuk badka jingtali kabe katkum kamon jangme mabewa im bad uba senshar jinom la jinom Amen. ka jingsuk try kandon barambo ringad bat phi Rengka bat piru. tongin yatrwa yaka daka jingsuk iwe ha iwe pat
hak mi yukun lang broad jung blay hak mi ba kitno yakipop jung perte sukidog yakiba ilakhod shaka jingo wai jung kun lang broad กันร้านกำลังประชุมพ่อกำลังรงพ่อกับยิงจังอ่ะในช่วงตะเจียนกำลังซิมจังอ่ะสักเขียฮี Ars Pak Andrew. Ars Pak Andrew. By bubbling keyboard, try babsa, dihajarmu. Saya siriang beliau diwan panku, bahkan jiwa.
Tong ini ya duai. Habala penlong yangi ki nongio bindalem hau Chris lengba kine ki sacrament ngi kerpa yaka jingis ne ka jugme ko try bada kabangi yasirindur yau hangne hasla pertei yan laban penlong yangi ki nongio bindalem bat uhabring ubayim bastin shar jinom la jinom. Amen. Utray undon ringad badfi. Ringkabat piru. Ublay badan bor baro yun kerku yafi. Upa badukun baduminsim bakuid. Amen. Telaysuk yaro yau try daka jingim jongfi. Nisongo yauble. South Spark Kendai. Buram hokpa badukun haman sim bakut kumbag lalong haba meningkong kumju mentar barabor jenam la jenam amen. En ya you try Jesus Christ jenam la jenam amen.